parlok kene kedek example kejing kentho bat kejing kren beiñ yau Blei Phin yo kebai nong kebekrau hoi parlok Sngap kene ke video hodo pendekut namar mata kene ke video ngat pensyai bianya phi bun kibala klet iya kene ba wat ju kentho wat ju kren beiñ yau Blei lam gum ta Hadien Phin babe Phin shim ya ketika jing bat Phin babe Hadien kum ta hagar tengu Blei nga kerpat ya phi ba page kene ke video berdekut Sngap share ya kene ke video kanang ba baro kin Sngap thu bat kin one shakalenti kabadai hakne ke video ngila banyo I ba we Briew ba khlem jain dap daki tatu hakamet jong uyalap hangne saudong dap ki Briew bat uyalap shphang Blei pa uyalap ya ke jing bha ukun tho ukren beiñ yau Blei bat poi prakhat ba ke kaban sejai Hadien ukun tho yau Blei yau jisu tangne pat nda pade ula du ya ke surjong Hadien ba lukan tho ula kren beiñ yau Blei ula tu ya ke surjong ula Lyngngoh haba persyang ban kren kesurjong kam mi syabar ulak sngau Lyngngoh hakate kepor barki Briew ru kila kendit tret hakate kepor habaki yo I ketika jingjia hakapor ba kentho kren beiñ yo Blei bat ula du marmar ya ka surjong hakate ke jaka bun bha ki jingjia ki bangi la yo I kum kine ba bun ki Briew ki bakren kentho yo Blei marmar kila yo ya ka bainong Blei ya ki bainong ya ka jing kentho ya kum ta blog kene ka video ka ai jing sning ya kitu ki Briew ki bam shania ya Blei ki ba kentho ki ba kren beiñ ya Blei haman ki por lang ba kene ka video ngatarai kin sakela ka bemut ladeki laban penkelai kamud ke bemut ke jongke kum ta blog ngakarpat di baro Sngap share kene ka video syabaro kenang ba kene ke video kan poi syakatu ki parlok ki bam shani ayo Blei ki ba ong ya kene ba Blei don pat ngi bun ki ba ong ya kene ru man la kapor ngas ngau ba ki ong Blei don kan bat ngi telang ba kene ke video Phin yo ya ke jing shisha ba Blei udon saudong man kapor pat ngi jing perkhat jongi Sngap haman la ki ba ngi perkhat hakaman sim jongi